So, huli bi perlu bisbe ni video nak kapor ngasngo pumut bangan le ni video da kajing kemen nak kaju kaporu da kajing snow diaw kajing kemen kalong ba ha ibor i baret i jingla ai jonga ban permi video nak kapor kalapan poi yang du mentau ni uput bagi babon teng jongki pila isyo kla imon ban ya subscribe ban kursan ni kai ke bangang le nak kapor ding bagi video bagi konten jonga bangang le bat mentang ni ke channel kelapoi arlak subscribers ke bomot kuma arlak kinti arlak tam na deng jongki di bape ni video kelas subscribe ya kan ye ke channel jongamu harus ke poru omtang hang ni hapo YouTube ke ba ngayo ban yo uni mau jam uba arlak tenre hapo Instagram ru ke de bangam kan bangada sedang sen kam de ke balong ke YouTube tenre buat hang turu kilapoi kuma arpusan hajar ngut ki followers ting sodap lagi sngongu ngasodap lagi komen na beta ki baro bela follow bela subscribe lagi berjumpa ni video nak kapor ti nadu ki hap ki berit nadu ki kena samla hadu ki riu rang ba ki temen ki kro bat ki we mo ki banganum la banjer kerteng lut tin re ngasngode ban aingu ban pau ji songo ipi baro khat kamtam ki bahi ngasem ki baju kerja ni anak kapor nadu bang sedang te klamklet ya i men kimi i jonga i balong i nong kursan morat ba i baju ai men sim kapor baju kursan i baju support baju ai jumut run kapor te ngasodi banai je sungu ikini baro bat kumju i piwe baju ya pe ni video bat baju share rumo te ha kani ka jing yo jonga ni mau jam kade dang tang hak ni kinat singi baladap nampak sim layo bane video peti kenati henrei dang ne kemit ban mare de bio ale se mansyong lo ya kata ka yu tau mau jam kimi pat sa ki katu ka ni pat ki bapin diaw pat ya ka mensim ke jonga simet bat jong ki babun bah ki belapin snow ki snow diaw jong ki hadian bikilai ya ka we ka comment ti kuma pitep nga kani kamri ta ka we ka channel ka bang ngale katu kan ni dali channel ba ko ni ta channel ka de ka podcast mo ka bang lai kerteng haslong podcast la bon dai skill pimpa di pla ban dai subscribe mar kani ka podcast ni jule ki interview ba fair ti hakani podcast ka badang sudap ni layo ban ni show ngayo ban sim interview ya we ni kini kinong snam jingtem jingput jingrai lani tau music producer bagi juang bat tau de bandit ba bonde jing itu bang trai jing rai jong ki ba pau ki ba uju rai bu jule na beta jong kini ki no rai ba per bang ni hapo tari kasi jong imo te bat hapreng jing itai jing permi jong ki dan ki reel ru ki baret video baru ki bami ti dan ki ba keren benyau bu kho ayu nomor buong ya kita kimpin ba ngakeli u ba hadin sansnem hang no piu i la de tenre mo da jing sngo shem mensim la jong da jing sngo khia le si ha po mensim ka jing sngo ba da kata ka jing sngo each sngo thon yala le jong i kimi wong ba ngakwa ban le kani bat katai nam ta jong i kimi jong u te hakata ka jing kata kajing keren ke jongu kata kajing ong ke jongu don kiba keren mo kiba bun kilang kiba keren bokho kiba keren kiba dat kiba ben kita melalei tenre don iwe pat iba sedang man keren di kitinsi te ngamban si kumuwe ni kita kiba shim kita interview te nga penjubab lem te sabu iti jubab te ki yu ne te sumbama penga bangan haban shu ngan haban pani kani kumakalong kumangan sabsuan shu bulan afniak iti benta ki keren ki tensi tinsang tinre masni ya kani tengah nga haban respon haban jubab te ombat ban jubab ban kentho ino lani ban keren persya what you tu nong comment hiru tinre ngaile ban pani ya kata ka jinglong jong ka perthai saudong monsuang no ka jinglong jong ki khnla saudong la kalong kata kan kidan ki ba yoi ya kalawai kidan bal ki bam yoi ti bam i ti kinum suthu ya kai gabu keren tidak kata ka jing persang jonga man keren ban ong gumta te kapenlong penban yuni ukhna lesing hapanong uni ukhna hi market kum ka leda page ka profile ka jong u ikap u de shrang
te kadnu ulah he kadnu ulah samla ni ulah rangba mla banong kata tinre ya kerkom keren pangila sutu bau de badang samla te bar ka ba smusi kalong ba ukren lagi kentien ba berngem ru ban shim ya kata ka jingim ke jonga te ngasngo ba kamlong thamai shu i ba bon pring jongi ki bale lani ki bayang hakini gerensan social media bingin yo kum kini ki jat jing berngem tinre kalong pat ke ba itiang isir pan balada kayai long kumni kabamot I kumba baro ki beriu ba kumnu ru lada usngudom susrai pi kemut ula ban berngem penyap BJP haru ngono usngi kat ka ba umon bakata ka jing berngem ru ka long ba kala ban bu jingma nomor ba himla ban nong ba bikide nang ki khimla kai bat phim dong bat mlele mle un chimkhian nomor ba don na pring jung kini ki ba shongshit lesi ki ba don how ta kata ka jing sngo shongshit ki jong ki kila ban shim ye ki bala ban pen saw om tang yang re lesi wadi ki bet bathanjong ar kumju te hadian bangala pos ye kani ngala tak ru ya ka Meghalaya Police bag CID Meghalaya ki baju don lani ki baju bat ya kata ka cyber cell unit mencuang no te ngapersang mantak nomor ba ngampas ngo don kam banong man ai lek bana FIR kumabun na pedeng jong ki perlok jongi ki bala ong yang ag blada ki sukya ki ong malek bana FIR tinre mas ngo ba katakan pa don kam ting attack ye ki te ngapadi response e ru wat ban page na kalang sugi ngami ban page ki company ki bahe ki Nike ki Adidas lar fitak ki hakurkom ka ba internet ka ba shongkun ba ka ba la ban ka ba idon nong rim ki kloy ban jubab te asu penlingo nga ba ki pulit jungi hang ni lani kita ki ayu kita ki badan hakabor balay kim jubab balay kim don ni kata ka mechanism lani takalenti banong ban tang mas jubab ba ngidon hang ni na ta jong pi kam damot e ba pi pen file FIR dam ta jong ling ba social media tin rei tang man chuai ta ka su ka assurance na ba ta jong ki khna lani ta ki beriu lani ta jong ki ta ki basa pengat hini cyberbullying nomor ba teng tang dak batak batang dak pi response ru kala ajing rap siun to kata angin namla bani keren ye nama lesi yo kidari nak jong kom trikam ko jongki tinre ye kai bang ang sukhya bang ni kalong ba ye ki bakum kini ki jat khna kalong ki badan kam yangi bingin tip bingin smuthu ya ka jung chu bakhat ko jongki bat khamtam lele ya kani kom comment kani ka stay comment ga bamenta ba boro ki comment pathar be I kumba kani ka comment section menta kala ade bi ka jaka ka ba boro lalo kum ka pankhana kum ka public toilet ka ba ngi dom lut ngi penhap lut ngi bread lut ite ki jing dom ki jing shrai ki jongi ngi shun shil si perlok dane ngi dom ba ilok one comment section hanu ngi one comment section ngi kran dom ngi kran shrai but ni target kita ki beriu ki ba lesing mensuang no ki ba sya pen mi yang tebo social media da kata jing sya pen mi hapo social media ya ki khna ki jongi ki ber ki riu dan sab ki we ki long kum kita ki victim ki sya victimize hakini ki beriu ki ba kwa sim kabuling ba comment section ba ka ktien ka ba ki kren ba ka ktien ba ka akor ka ba ki pen i hakini comment section kala penja buram ba kala pen hiardor kala pentat dor buat dia ka akor ke buram jongi khasi ke bat ki babun kini kidi kita ki samla khasi ki jongi ki ba la ban chuang ki dei ki lawai jong ka jat ben riu jongi tilada ka jat ben riu jongi ke im ha ka ba ya timsang hi comment section ha ka ba ya berngem penyap hagi comment section khamtam nele para ben riu para jat ben riu yu do snam lo jong tingam tip shay bakani ka ri jong ikan la ngam tip shay bakan poi hiru kani ka ri jong ila da kalong kumni tingas ngode ban appeal sipi pa ba ngam bansing haban peni ka dur jong namar ba umdan ka kerteng ka basisa tingam bansing an supni tang kani ka profile ka kerteng profile ka jongu te balada pi itu da pi tip bakade ka jong nong te ngan kemen shibun ba pin flag ba pin ai lesi ya kata ka jingtim sa uni usamla bat da ka baong ba
lani ko man syong na bantang man chupen poy ya kata ka sur lani ta man chupen poy ya kata khubor baka ni kamlong ko baday bar ko jo ko poru kalong khubor na mata jong baro khai ki jongi ke bangi jus ngo sngai ban comment patha ka ka bamon habo comment section ba snobha ban shim khia lese kita ki pulit kita ki FIR kita ki wikiwe lese ki la menwan ra ni ban ajing sneng ya ki bakum kini ki khna ki badang lingkot ki jungbu chuper khat ban sngu ya perthai ke mariang berkumnu ka trekam kata perthai ha kata ka perthai besisha kata real world om ka real world te ngasngo kalong kemudian kam yaki bikin kentim bikin shy bahkan ni kam dei kerukom ban le kam dei kerukom ba kiken keren bat khaju kapor bikin ban sungthu shy ba keperthai social media kam dei kejaka ba phi pen ya mi ban ya berngem pai ba mo ngasngo nguru si kadel nakaliang jong ki babun ba de ki phongut ki spangut ki bala jubab nga hapo ka tabe ki story ki jonga ki bala penpau ji sokhia ba ki ong ba bali phim lik banai ki FIR ban complain ba ki wei te ngadan gajing thmu le se ban le kata lada kala jam sa shakawai pat ke benta tinre yakni ba mentang sngo ngadang sngo de ban apshwa nomor ba ki babun kum kini ki khna ki dei ki khun ki kti jong ki riu shi sur shidur jong ki perlok jong ki kumta ken jong ki riu rang ba ki long kemi ki ba shi sur shidur ki bam tip ya ka breng khndoru ting sngo ba da ka ba FIR ba da ka ba file complaint ba kumta ter teng teng kangat pat ha ka khim kangat pat ha ka jing jari ki kemi pa jong ki te ngaso kam nabenta jong kita nabenta jong ki nga susngo khya nomor ba kikmi pa jong la jong kilong kumtahi bat nga sngo la ngat ha ka jing kebukum kita long kasem jinjar sibun bikin khikhle te yamanta nga jit banga numle lani ban num file kum kita ki jat complain tinre lada udon pat hadu uput bale se ki tamput pat lada ki ya sashi sinjam nalor kani te ngamban sing ha bande kata nabenta ka bha kamiat jong baro mo te kani ka rukom long jong kini ki khna ka rukom long jong kini ki brio ki riu rang ba ru ngamtip ngamdi ba kendo teng khna di ki riu rang ba ru kalong ba kani ki jinglong jong ki banong ban ken kho ban banyon ban isi ban bishni yano kamlong thamai shu khamtam lele hakini ki rensan social media ki jongi te badde na kani ka rukom ru ki artis ki jongi kimnut ban mi shakmat kimnut ban keren kimnut ban pensngau ile ki jongi sngo nomor bagi babun bah ada ki keren ki pensngau ne ka penlong ya ki babun kita ki artis te kiri don sap jong kari jong kabri nyau trap jongi jong kabri jong subscriber ngatrai te sutrat maman kapor daya kum ni ki keren ki perlok ki jongi kom ba itu ba ngasung sngan ba kindi te kiri don sap ki jongi ki ting ban mi shakmat shaprang nomor ba ki salia yo ba kumnu ki sha keren sha kentho te man chong be nyo long be kimnut ban mi perthai ke nomor ba ki ting ni comment section teng ngis ngong yong ba ngis ngodai ban shu ai da jing sneng he comment section ki babun ki so gumta ni brio kiran balanya yu kum ni ngin ai da jing sneng comment section ngin tim comment section re kam long gumta mo nomor ki babun kini ki khna jongi ki bami apa social media ki bon ma ki le om tang be ki le ban shu yo view le ban long popular le ban paunam tin ribun teng jongi ru bingi le nomor ba di jakpo jongi te skobha ban kiar nak bale kum ni bat ngada kintu yepi borok hajru ki ba bet ke jungut chubar khat ki ba I jangai ba skobha la da don manu kini ki ba mi shakmat ban lani la da don manu kita ki ba ju comment lani ki ba ju pensngo kita kintin ki ba long khlam akor skobha da ka burom yemi perthai lang si yemi lang shakmat ban ong ban keren ya katu komen nomor ba bale datang da ba peni ba kiriu shisha len te kibriu ki ba don ji sukhya ka jai ban riu kita ki bri badat sukhya ki jing sukhya ki imlang salang om ta jai bri ki imlang salang hi brok we ba phi keren phi ong ba phi kedau kita ki jing le kham akor
kaban sapenlong iki bagi kan kham jai jai tingamong ba ban khang yenu bikin keren kat ka kimon kimat keren kam nei le kejing keren ke jong phi kejing keren jong kata kaya la ka jong yagi kejing song jungi ngi haban pen pau hapo comment section kat kejing kum kejing song jungi tinrai ka don pakai ka rukom ba hakan ko dor bi phi de ban keren bar kum no pin sngo tinrai la dangile ka de be daka kor ke buram ba kejing sngo ber kejing sngo buram ye kita ki bale le kita ki ba penmi video bat kum ta ter ki ba bon ba ki bala angat hakane kam tam neli kinong ilam gijongi kinong ilam niam gijongi ki babon ki bangat hakane ki politician gijongi ki babon ki bangat hakane ki artis jongi ro hajo kapor te bar kuman supen kan mawi pi yang ni kani borok khat ka ja ya kadi ka jonga ba menta gamang saban berngam kum ni kadi tang na kadaw mga yeng dam ta jong uwe unong rwai dan ni uwe unong snajing rwai but tang na kadaw ba nga yeng dam ta jong sa berngam kum ni ngimde ban tieng lani ngimde ban sngo diaw lani sngo ir banong ban kren ni ya kum kini ki porlok ki jongi ki bale si ki jumu super khat le si ka kham kim da i jingai hadu kata tinre ngasngo dei pat ba baro ring jongi ki ba sungthu ya kani ki jing sha bingin kren ngin mi da onge bingin da yelej ban I complain shunu ringin sedang suatang da ba penbet yaki hapo comment section mo ti hakbai dei pat bat uni u buriu bat kani ka user name hang ne ngala persang ban wat biang ya kani ka username bakam dan shu ngamtip la ki la shim la don baweng ya ka lani yo ulawing hi kata ngamtip tinre bon na pleng jong ki perlok ki jongi ki ba itu lesi ki la ban penpoi pat ni khubor sha uni samla shuni urangba lani uri temen ngam la mentip da ka baong ba subha ban buram lang ye bro khaj mu ti ngakren da ka buram ngakren da ka shai ngakren da ka jing danda ka menchuang no wat ha ka to comment ru tinre kamut ban penmong lani ban pen ksan you know lani ban penrem you know tinre ngakren bitik ki jing sha tinre isnei bopli ba ban ya pen inia mdon jakada kumoi pat tenre tang ban berngem ban shimno ejing im jong jono mdei tang boong buawan berngem tang ya tenre ru don wir na pedeng jong gitu kiba komen lang hang turu kiba sha berngem kum ta kum ju hi te ngatrai kamlong thamai shu tenre ni kum ki im lang salang pat ngi haban shim khya khnang ba kum kini kim dei ban mi perthai bat ba kita ki jingmu cepat kiba kum kini ban penyap ban bamdo thì las ngoma kai thì khana mukum kini ki ti kim dei ban mi perthai baki khon samla ni kim dei ban pusan hukum kini ki jing pentriam mo kulishbon perlok ya kini ki jing kursa jong pin ka por la kalong hapo Instagram ni po YouTube la ni hagin ki channel ki babon ki banga ngaju le ya ki content ni per ti nang yene hagani ka jing alenti ki jonga nang ipen mi ini video ka por but nang wanra aru ki content ki ba long ki ba biang ba ki ba bah ba ki ba la penlong jing mentoy nam ta ka ben riu na bata ki imlang salang hi na bata ka perthai hi borok ko mo te khulishbon man ka por pipji ai jing mot nga burom nga sngo e pi borok khat khulishbon na bata jong kini ki arlak barok khat ki bala aju ya page ini video bagi bala aju subscribe na ka post por mo nai subscribe ba pinang issue ki video ki ba compare si ba nang penmi pat nang ni syah pat mo khulishbon perlok ki sekendo